Ka Hynñiewtrep Achik National Movement, Mawryngkneng Circle, ha ka sngi nyngkong ka la sam da ki blanket kupsait sha ki 32 tylli ki longïing kiba duna ka ïew ka kot jong ka shnong Puriang. Ïa ka jingïalang la pynlong ha ïing dorbar shnong Puriang, ha kaba la don lang ruh u President ba rangbah jong katei ka seng, u Bah Lamphrang Kharbani, nangta u rangbah dong jong ka shnong Puriang, ki nongkitkam ka seng HANM Seng Kmie, HANM Mawryngkneng Circle, bad ki longkmie longkpa. Haba ai jingkren, u Bah Lamphrang Kharbani u la ong ba ka HANM kam dei kaba peit tang ïa u pud u sam, hynrei ka peit ruh ïa ka khia ka shon jong ki duk ki suk, ki rangli ki juki, kiba shem shitom bad kiba donkam shisha ïa ki jingïarap. Ba ka seng HANM kumba la kren mynne da i Assistant Secretary jong ka Central Body, ba ka dei kata ka seng bhalang ba peit ïa ka khia ka shon jong ki paidbah, ba peit ïa ka khia ka shon jong ka ri bad ka jaitbynriew. Naduh ki por mynshuwa bad haduh mynta, ka seng HANM ka ju don ka mynsiem ban ïarap ïa ki longïing, ïa ki shnong ki thaw kiba duna ha ka ïew ka kot, la dei da ka tin sop ïing, la dei da ka simen, la dei da ka blanket, la dei da ka pisa. Ngi hap peit katkum ka jingdonkam kyrkieh jong ki para ri kiba don kylleng sawdong jong ka jylla Meghalaya. Nangne shakhmat ngin sa pyrshang katba lah ban ïakren ha ki bor sorkar, ban ïakren ha ki bor ba halor, kaei ka jingdonkam kyrkieh jong ka shnong Puriang, kaei ka jingdonkam kaba kyrkieh jong ki longkmie ki khun samla. Ka seng ka long ba kloi ban ïarap bad ka seng ka long ba kloi ban ïakren ïa ki bor sorkar ha ba bun ki liang, na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka jingdonkam jong phi ki nongshong shnong.